Shubor nakaslem jong unong san hima. Kublishibun kakerteng jonga di pinulin mau kiu, ngasonga search di sya transmit, tengah dan mentah kan ika film raibi. Te pi shimbenta ka nika film raibi kaban spin mi shan po be ju cinema hall mo te pi shimbenta ko mi ai Akan ika film ngasim kum I supporting actress. pi shimbenta ba nu ba de Ya dan hi ki aktor actress ngadan lang hi bat ki. kat nu mut ai kidan Kapat jonga te kabun hi ya dan nyebun dan badan lang bat actress dan badan lang bat aktor dan badan lang labun ngot hi batai details lang labun temo. pila banya thu kinu ki ba de main role ha ka nika film Nakan ika film ki de min role ibari maulang. Bat aktor idi Arman Disial iba do dapat I rikinis Disial. te hak ka nika film raibi ka nika film ka baning kong jong pi ne kum no Hak bandung kong do ngayo ban ak hadu in ayakan ika film raibi bat nang ta tong la sedang man yo shawai hadu mentah kan hadu banda penmi kalai nika film. shaba pin shimme ka rai ban ak ka nika film raibi kasi dan kata ka jing mo tang nakani ka title ru ki ong ba kala batai lupa ka story kan ya ikom no ne dan ting director umud da kumway pi mud da kumway te ka nakaliang jong pi raibi ka mod ayu Kum tangi kum kasi tama ngila perkat bai raibi te ka de ka ba kia chia lang kumba ki chulang men syang katin tamen long kam chulai nadu basdang ru hadu ki pateng ki wei du kalang kadan bite ka raibi chimut changa ta kum tahi. nadu menu pilas dang ban rung ha ka kam ak film Ala kalet usnem dan nama ba nado basdang kan ban shoot ya kan ika film raibi ngasdang ban rung dan nang tu ngasdang itu beriu shani shatai tong ngasdang ban yo ado mentah kan. te pi shimbenta ki music video ai lo Hot ya shimenta. kan no tli music video Music video ani ngam kan mau shoot re tamba la dan ni try shi kum tu nriu nyau tali. ha ka nika film Ha ki wiki weekend. Hakan ika film te music video ngala ban dan hakan ika ban palai no. Tangai tai. ka kerteng ka ka music video Kadai jong ka theme song jong kan ika film. Hot. te pila banya thu ingi ki music video jong ka nika film Ki music video mesta shilong away bat ka shabi chingye. kamu kita rupiah shimbenta kita Ngam shimenta re. Kidan mitang kimin aktor aktrasi. te kita ki music video kila ada pelat po YouTube channel ne kuno Hot ka mesta shilong la da pelat bat ka rai biru la da pelat. Oka sorry ka bat ka shabi chingye la da pelat. nakaliang ka jong pi hatu pi sngo kani ka kam ak film ka de ka lat ai kam ai jam lang na menta ki samla Hot ya ka ching so chong ate ka ai lat bate yang ngi kum ki shubu hang ki bam dan kedan puliru ngila ta ban yo ngila ban choy nang kan ka film hakan ka kam ak film ladangi nang start kan kan ngilong yo bitta ladangi don ni kata ka ching kwa na do ka men sem am ngila ba long ka pli ta kala dingi hanrai ladam dan pat ka interest mo kuma ki ong kalat kalenti ru kalong ka khang kan ke ka ba pelong pi pa de ban rung ha ka kam ak film ka yang ata kalong yu nama banganan ching kwa bin do dang rit hi ta kata hi yang poi perkat nama bangan yo ban ak film shisha do menta hanrai kadai kecil penyak ju blei yo la nama kam ka cham ru long ka kam mentali te long la chanchal ban yo kam yo cham tadakani ka ching ya dan ti pat chungi ka kam ak film te long ka achiman to shibun ka nyangi pi ong kani di ka film ka baning kong jong pi hawat kadai banungkong do tangba long kishimpor ban pendap ya kan ka film te long menta la bun kan ki project lang la dap yo te pi sngo shem jing em ha kani ka long ba pin ba pi ong mo ka ka baning kong pi shem jing em ba pin shem benta ba de bat ki ki artist ki bala kham long trim ha mo ha ka kani ka kam ak film hoi dang nungkong te si sini bom pat ya keren ya hana ba long idon big chi sele ran te nama ya la ding pat long kitu kilak kham he kedan tamo ngi long tang ki baret nai anda si sin pat ngi long prolog bat ki director ngi long prolog bat ki main actor actress em ngi long na kom shipara te long dai ngi ya keren ngi ya ahang no long ngi sngo tanat biken te kumno director I thu ep ba long jet ep ken ban shem benta ni ka film ni ko hita nga le audition ya ni ka film te kisah chiat apa ko audition kan
jing ya lenti jong pia kam up film ke ik jing e pair ba pia shin benta ki short film kumba ki pat ba ki shi yo imo but hakani ka featured film Kacing perte hakane ka haka short film hi long ngi shu ngi yat bet nama bakalong kas kham simple hi kata mereka ni ke full film ta kala kham shem janjan nama ba ki kwa ban long ban pen best hai ka film kan man shulong ban shoot kat ke ka badan ha chingmut handai ki ban shimpor bat ka kham shimpor hi ru kan ban shoot ya ka full film takada man ta teng shoot ayo shoot le shoot hi bun bahai yang kam ta hi te kamot kam jute mo ta kam up film mi phi ka por kam te hi da sudan ka pok hi kata nakaliang ka yang kasam jong phi pa de mo ki kumnu ki support bahani em ya phi ha kan ka kam up film nakaliang ka yang kasam te full support ban ngom ta mo namar bun ting ting ki brio ki shet par khat ba kan ka kam up film te ka di ka long kum ta mo ka kam long ngim ong ba ka di ka ba kumnu ka bas niu ne kumnu tang ba long ka kham long hapo ba ni ki we ki kam mo te pinakalian jong phi pa de ke ka phi ko aban pen sngo she ki we pa de ki para samla ba kin let be bane shim menta om kin dan ya ta ka jing mut ka ban long ba kin par khat ya ka jingkran jong ki we henre ki badan sap hi ki kwa hi ban let ya ka ni ka kam pa de kim de te ban snap ke ka jing kin tu jong phi kung ngalaya lenti kung ni telonga ay man sim kenya ki we pat ki para samla mo ki ba kwa si sini bangi kwa na ro man sim ni haban thomi ki ching ek ba bun te wat shakin lada kidan bun hi ki ban kren benda ke eka kam ka bangi le am kin kren ben kin dan bet ki ba kan tho kum ni kum tai hanrei si sini bangi ko chingmot yala de ban le bet tang itu ka kam ka ba pha am blai un play galat kalenti yang ikan lada ngibu hi ba ya kibri haswa bakin perta yang i kamot ngila kom sangam na ya chingkeran chungi kan hanrei lada ngi ko chingmot pat na do kamen sim chungi bangin tor bet khamat lada dan ba kren lada dan ba long ki ken persyak ikan ka kam ka bangi le hanrei ngin nom pensau kenya kita in ya bet khamat kan ki kintin jingkar pa cho pat ba kin wan ban sakhi lang ya ka ni ka film ka ban permission po biju cinema hall ka jingkar pa chonga ki pat ba baro bakin yawan ban shimanta ban pe ya ka film raibi hapo ka biju cinema andang ila pelat hapo ka nyu tarik November ka jingkar pa chonga ka long ba phenyawan ban sakhi dakila ki choki khamat ya ka film nama ba kum ka kerteng ru phila su thu i raibi ka ka ba ki dio taman ki dan ki keren haswa men nang kulong kuma kintin choki taman kem chu yap lanu ru te na kata ka daw kan ka film ka ai chu to shipon yangi nada phila banwan ban pet ba da sakhi hi la ki choki khamat nama ka ka film kam dai tang ka film ching i handai ka long ka khia pha ka chingmot chongka phila ban sakhi hi la choki khamat kumno ka yat ka story kumno ka long te tang kita hi hingin batai details long phim sotana chu ban pen te tang kita hi